ya ro you try parok sa sin pat maga imene mer chang awan ber dang so bhai phi sha ga ni YouTube channel ka jing pathamai parlo be junga ai khuble phi ya ka jing support ka jong phi ya ka ne ka YouTube channel parlo be junga menta ka sing awan rai phi sa ka we ka topic ka ba ngi kum ki khon kristan ni don kam baha ban tip phang ka ni bat kata parlo be junga ka dei ba kumno ki khon kristan ki dei ban riam bat parlo be junga ka ni ka topic menta ngi am dei tang ya ki kan thai bat ka dei ya ki shin rang ru kum ju ba pi phong shirt phong patalon kam mod ba om don a na ga banta ga jong phi henry lada phi don khon kan thai lada phi don para kan thai tis ngo bha pe ya ka ne ka video kong e ka bang kwa ban ong ya phi ba kumno ki khon kristan ki dei ban riam khamtam haba ngi le cha ki jinga seng hayeng mane ne ha ki jing ya seng yeng ki jan ba kumno ngi dei ban phong ning kong timothy kal nong ka ba ar kan khot ba khandai bat ba shi pho ka ong kum jo ru ba ki kan thei ken pen itanat yala de ha ka jan ko badon akor lembat ka jing shida bat ka jing sngo adkar omda ka jing than snyo len lane da ka ksiar lane da ki paila lane da ka jan ko bakor dor henry ka bade ken ya ki kan thei ki ba pen pau ya ka jing long riu blai da ki jing le ba ba parlo be junga hangni ka ong bangi de bandariam ba bandariam don akor bunsin parlo be junga bangi ju point hangni dang nam ta ki kan thei henry hakani ka por nga point wat ya kishin rang ru ban nga e happy parlo be junga ya ka dak jingkali kishin rang haba philai cha ki jing ye seng haba phiriam hatu phiriam ya ka ban aya ka jing ye ro shau blai hangni kani ka khot ko ong banai ksiar nai rupa ne nai mau kordor bon ki shinrang ki jiskau tanat bandeng ksiar bandeng rupa bat ki skau yala dekum usiem ki skau tanat ban phongkum ya ki kenjri ksiar ya ki bracelet ksiar ne rupa ne ki sati ksiar ato parlo be junga phipar khat ba kane kanwan ra ya ka jing ro yau blai bat khamta manta parlo be junga bon ki ya ban ka fashion bat ka latest fashion kabai phong ya ki jeans ki bajat shirt ki bam pandat ya ki budam parlok hatu kani kalong ka badan buram mentangi ki kan thai pai baha hat kumno phiriam bat kumno phi phong jan kalong ka bas khau si ban ong ba menta ki por ki man ki para ka thai ki jongi kumno ki riam karu kom phong jan ka jong ki kanang lingkot chilingkot lo be junga uble ukwa yangi bangin tap ya ka met ka jongi bat kwa yangi bangin pen I ya ka met ka jongi lai no na ulok ne ka lok ke jongi dan angut si parlok bar uwe ula ya wer ya uwe pat bani le chaka jia sing hande uta uwe parlok pat ula ong ba em gam kwa ban le chaka jia sing namar ba ngam kwa ban klem hadin bangala le chaka jia sing namar ba ki jai ki ba ki kan thei ki phong ka long ka ba pen pau hadu wow ko khon samla ka bible ka ong ha kini kong timothy ka long ka ba saut khot ba khat ar bat khat lai ka ong to what I yano ru ban iben ya ka jing long samla jong me henry to men long ka rukom ya kita ki banget ha ka khtien ha ka jing long jing im ha ka jing iet ha ka jing nget ha ka jing long sngur tat onda ngawan to men minot ha ka ba puli ha ka ba kentu ha ka ba hikai agni parlo be junga nge I ba ka khtien ka jong blei ka lo ong ba what I ban on iben ya ka jing long samla ka jongi but shisha parlo be junga ka khtien ka jong blei ka ai man si mingi ba ka kentu yangi kumno bangin im kum kita ki khon kristan ki bade ki khon ki jong blei ningkong koren kal nong ka ban re ka khot ba at pho ka ong namar lathien no ya phi da ka dor ba tinamar kata to pendan buram ya ublei ha kamet pad ha kamen sim jong phi ki balong ki jong ublei kalong ka ba shai parlo be junga ka tien ka jong ublei shisha parlo be junga yangi iwe pi we la thie da ka dor ba baujisu ula yap na ka banta ka jongi iwe pi we ula place nam na ka banta ki pop ki jongi iwe pi we bar ula yap na ka banta ka jongi iwe pi we ti parlo be junga namar kata togin pendan buram yo blei da ka met ka jongi baru da ka men sim ka jongi nambar bangi te parlo be junga ba ka ne ka ba kamet wa kamen sim ka bangi ngi yo menta
kadai ka jong ublei teko ki samla kan thei bat chinrang to phinda husiat bha batu phinda kan mau bha ya kini kit khot ki bangilai puli haba phiriam haba phi phongjan hato kapan pau ya kamen ne pitap ya kamen ka jong phi ublei ujongi ulong ubakhoi bat ukwaru yangi iwe pe iwe bangin long ki bakhoi parlo be janga kani ka pathai ka bangi em gi sa manta kam long shu ka babha bat kam long shu ka basngan chabangi phai parlo be janga ki dap tangda ki jing sneu suda bar habangi asngau ki khubor kando kapan pai donut yangi iwe pe habangi di asngau ya ki e ki ba ngim kwa ban yo asngau tungin kan mau parlo be janga habangi riam habangi phongjan phongnem ka hatu ka pandan buram ne em ya ublei hatu ka aya ka jing ro ne em shaublei parlo be janga tungin long ki manle adkar badwan ra ya ka buram bat ka jing ro shaublei bat ya ka yeng ka sem ka jong ru to blain kur khui phi iwe pi we but I bor I must see me phi iwe pi we but I ka jing dang ka jing start phi iwe pi we ba phem tep ya ka e ka ba phi ban le mari ka e ka ba phem dei ban le u blain kur khui phi iwe pi we